Ko hynmen ko para ha u Jisu Khrist, mynta ka sngi ngi la ïohsngew ka jingpule na ka Gospel katkum u Markus, ka lynnong kaba 3, dkhot 20 bad 21. Ngi ïohi ba ka dei jingpule kaba lyngkot ha kane ka sngi. Ka don tang ar dkhot kaba shim na ka lynnong kaba 3, Gospel jong u Markus. Ngi ïohi ba ha kane ka jingpule ka Gospel, wat la da ka long tang ar dkhot, hynrei ngi lah ban ïohi ki mat puson kiba ai ha nga bad ha phi lai tylli. Ka mat puson kaba nyngkong kaba ka Gospel ka ai ha nga bad ha phi ha kane ka sngi ka dei kane, ba u Jisu u aiti lut ïa lade na ka bynta ka kam ïalap ka jong u. Ka lain kaba nyngkong ka Gospel ka ong ba haba u Jisu bad ka synran jong u ki la leit phai sha ïing, hynrei ki briew pat ki ïa bud ïa u Jisu, ki wad ïa u Jisu. Bad u Jisu pat haba u ïohi ba ki briew ki wan sha u, haba ki briew ki donkam ïa u, u klet noh ïa la ka jong ka jingthait ka jingjrem, u klet noh ïa la ka jong ka jingim, hynrei u aiti ïa lade na ka bynta ka kam ïalap ka jong u, na ka bynta ka jingïeit ka jong u ïa ki briew. Kane ka mat puson kaba nyngkong ka khot ka wer ïa nga bad ïa phi ruh, ko hynmen ko para. Lada ma nga ma phi ngi don ka jingïeit ïa U Blei, ngi ngin ym ñiew kita ka jingthait ka jingjrem, ngi ngin ym don kata ka jingñiew ïa ki jingeh, ki jingwit, ki jingwa, ka shitom ka shipa kaba ngi kynduh ha ka jingim ka jong ngi. Ngin aiti lut ïa lade ha U Blei. Ngin aiti lut ïa lade ban ïeit ïa u, ban shakri ïa u. Ngi aiti lut ïa lade wat ban trei shitom na ka bynta ka hima ka jong u, ban pynphriang ïa ka hima ka jong u. Wat lada kiwei ki pynrem ïa ngi, wat lada kiwei ki kyntait ïa ngi, wat lada ngi ïoh mad kita ki lad kiba bun haruh, ba bun rukom ban khanglad ïa ngi, hynrei lada ngi don ka jingïeit ïa U Blei, ngin long kum u Jisu. Ngin ym ñiew ïa kita baroh, hynrei ngin aiti lut ïa lade ha u. Ka Gospel ka ong ba wat u Jisu um don por wat ban bam, um don por wat ban shongthait, um don por wat ban shong ban aiti ïa lade ha U Blei. Namar ba ki briew ki wan ïa u uwei hadien uwei, kawei ka group hawei hadien kawei pat ka group. Ko hynmen ko para, u Jisu u kyntu u kynpham ïa nga bad ïa phi, u khot u wer ïa nga bad ïa phi, ba ma ngi ruh ngi dei ban long kum u Jisu. Hooid, ngim lah ban long 100% kum u Jisu, hynrei ngi dei ban don kata ka jingpyrshang ban bud ïa kaei kaba u Jisu u la hikai ïa nga bad ïa phi, ba ngin aiti lut ïa lade na ka bynta ka jingïeit jong ngi ïa U Blei, na ka bynta ka jingshakri jong ngi ïa U Blei. Kaba ar pat, ngi ïohsngew ba baroh kito ki briew kiba ïakynduh ïa u Jisu, kiba wan sha u Jisu, ki ïoh mad ïa ka bor jong U Blei lyngba jong u. Ki ïoh mad ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Kiba duh jingkyrmen ki ïoh biang ïa ka jingkyrmen. Kiba sngewsih ki ïoh jingtngen ha u Jisu. Kito kiba don ka jingpang bapher bapher ha ka dkhot met jong ki, ki ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Kane ka mat puson ruh ka khot ka wer ïa nga ïa phi, iwei pa iwei. Lada ma nga ma phi ngi long shisha ki khun ki jong U Blei, lada shisha ma nga ma phi ngi aiti lade ha U Blei, lada shisha ma nga bad ma phi ngi long kita kiba kloi ban shakri ban ïeit ïa U Blei, khlem pep haba kiwei ki wan sha nga bad ïa phi, kin sa ïoh mad ïa kita ki jingeh ki jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ki. Hooid, ïoh lehse ngim lah ban pynkoit ïa ki lyngba ki jingduwai jong ngi, lyngba ki jingïalap ki jong ngi, lyngba ki kam kiba bha kiba ngi leh. Ïoh lehse kim lah ban ïoh ïa kata ka jingkoit ha ka met ba ki pang ne ba ki shitom, hynrei khlem pep kito kiba wan sha ngi, lada ki ïoh mad ka jingïeit ka jong U Blei, lada ki ïoh mad ïa kata ka jingisynei ka jong U Blei, ka la long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ki. Ngi hap ban kylli ïa lade. Ma nga bad ma phi ngi ïaid ngi ïeng kylleng kylleng ha ka jingim jong ngi. Mynta ka sngi, mynnin bad lashai ruh kumjuh. Ngin sa ïaid, ngin sa ïeng. Ngin sa leh ïa ki kam kiba bha ha ka jingim ka jong ngi. Ngi pynphriang ïa ka gospel ka jong U Trai. Ka jingkylli pat hato, haba ngi leh ïa kine baroh ki kam, hato kito ki briew kiba ïakynduh ïa ngi, kito ki briew kiba wan sha ngi, ki ïoh mad ne em ka jingaiei ka jingkyrkhu jong U Blei ha ka jingim jong ki lyngba jong nga bad jong phi? Haba kine ki briew ki wan sha U Jisu, ki ïoh mad ïa ka jingisynei, ki ïoh mad ïa ka jingkyrmen, ki ïoh mad ïa ka jingtngen, ki ïoh mad ïa ka jingkoit ka jingkhiah, balei kein kiwei ki briew kim ïoh mad haba ki wan sha nga bad ïa phi? Ka daw ïoh lehse ka long ba ma nga ma phi ngim long kita ki briew kiba leh hok ïa kaei kaba ngi dei ban leh. Namar ba ma nga ma phi ngi leh ïa kine kiei kiei tang nabar. Namar ngi leh ïa ki khlem don ka jingïeit ïa U Blei. Lada ngi leh ïa kine baroh ki kam kiba bha kiba ngi leh dei tang namar ba ngi ïeit ïa U Blei, bad ka jingleh ka jong ngi ka wan na ka bor ka jong U Blei, na ka jingïeit ka jong U Blei, khlem pep baroh kito ki briew kiba ïakynduh ha ka jingim jong ngi, kiba wan sha ngi, kiba ngi shakri, ne kiba ngi kner ki kti ki jong ngi, khlem pep kin sa ïoh mad ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Nangta pat kiba ha ïing ha sem jong U Jisu ki ong ba u la lamwir. Haba ki ïohsngew ba U Jisu um don por shuh wat ban bam ban dih, haba ki ïohsngew ba U Jisu um don por shuh wat ban shongthait, ki la ong ïa u ba ki la lamwir. U Jisu um long uta u briew ba lamwir, hynrei u lamwir tang namar ba u don ka jingïeit ïa U Blei bad u don kata ka jingshakri tylli tyllan ïa kiwei pat. Ka jinglamwir ka jong u kam dei ka jinglamwir kaba pynkhleh bieit ïa u bad ïa kiwei. Hynrei kane ka jingong jong kine ba ha ïing ha sem, ka jingpyrkhat ka jong ki ka dei na ka bynta ka bha ka miat jong U Jisu. Ko hynmen ko para, ma nga bad ma phi, haba ngi la shah panshleh da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid kumba U Jisu u la shah panshleh, haba ma nga ma phi la khot da U Blei ban ïeit ban shakri ïa u kumba U Blei u la khot, la ai kane ka bor ha U Jisu, ngi dei ban don kata ka jingaiti tylli tyllan ïa lade. Ngim dei ban don kata ka jingsyier, ngim dei ban don kata ka jingtieng, ngim dei ban don kata ka jingkynran dien haba ngi shakri, haba ngi ïeit ïa U Blei. Wat lada kiwei ki kynnoh ïa ngi, wat lada kiwei ki pynrem ïa ngi, wat lada kiwei ïoh lehse ki ong ïa phi kumba ki ong ïa U Jisu, u la lamwir, u la kylla khleh bieit. Kiwei kin mat kren beiñ ïa nga bad ïa phi, hynrei ma nga bad ma phi pat, kumba U Blei u la khot ïa ngi, kumba U Blei u la ai ïa ngi kane ka lad ban ïeit ban shakri ïa u, ngi dei ban ïaineh ha kane ka kam shakri ka jong ngi. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi to kein ngin aiti ïa lade ha U Jisu. U Jisu uba la ai ïa ngi kane ka lad ban ïeit ban shakri ïa u. U Jisu uba la khot ïa nga bad ïa phi ba ngin shakri ïa u, khamtam eh lyngba ka jingïeit ka jong ngi ïa u bad ïa ki para briew ka jong ngi. Ngin nang lah shuh shuh ban pynpaw kata ka jingïeit ka jong ngi ïa u lyngba ka jingaiti ka jong ngi ïa lade ha u bad kumjuh ruh ïa ki hynmen ki para. Khamtam eh ngi duwai ba ma ngi iwei pa iwei ngin lah ban ai nuksa babha ha kiwei pat. Bad kumjuh ruh baroh kito ki briew kiba wan sha ngi, kiba ïakynduh ïa ngi ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi, kin ïohi ba U Jisu u im ha ka jingim jong ngi. Ba kin ïoh mad ïa kita ki jingaiei ki jingkyrkhu ha ka jingim jong ki ba man la ka sngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.